Ka jingim ka long kaba eh shisha. Mynha kane ka wan kawei ka RTI ha office jong ngi bad ki pan ïa ki data katno ngut ki briew kiba la suicide ha kane ki 10 snem kaba la dep. Katno ngut, mutdur phi katno ngut. Ka jingim ka long kaba eh shisha. Don kiba la 48 snem ka rta, kiba la trei da ki 17, 18 snem. Bad ki wan ha ki, bad ki ong, shim ïa kane ka tulop kaba khatduh jong phi, sdang ïa ka kam kaba thymmai. Phi i ba ka long kaba eh shisha. Ka long kaba eh haba phi la don khun kiba phi dang ri bad kiba dang par, bad ki paralok jong phi ki wan ban ïathuh ïa ka khubor kaba sngewsih ha ka lok lane ha kiba ha ïing ha sem jong phi, ba u lok jong phi u la ïap, ba u khun jong phi, ba u kpa jong phi u la ïap. Ka jingim ka long kaba eh shisha. Haba nga la check ïa kane ka data, nga lap na ki hajar ngut ki mynsiem kiba la ïap, kiba la pynïap ïa lade ha kane ka 10 snem kaba la dep. Kata ka dei ka record tang hapoh ka West Jaintia Hills, shawei ngam tip. Bad kata ruh tang ki record kiba ngi don, ki bym don pat tip da ki phew phew hajar shuh. Bun kiba pynïap ïa lade ha ka rta kaba 15 haduh 50 snem. Kaei kein ka daw kaba pynlong ïa ki ban pyndukut jubor ïa ka jingim jong ki? Hooid, nga tip ba ka jingim ka long kaba eh shisha, ka long kaba eh bad kaba da eh shisha. Hooid, nga la aiti lut ha ka bad ka la ïeh noh ïa nga. Kata ruh ka long kaba eh shisha. Hooid, nga tip ba nga la aiti lut met bad mynsiem ha kane ka kam, hynrei kam treikam. Bad nga la pynlut ïa ki pisa jong nga baroh ha ka bad ka pisa jong kiwei, hynrei kam treikam. Ka long kaba eh shisha. Nga kynmaw shisien ha ka jingim jong nga, nga la poi ha ka khim khait ha ka jingim jong nga. Nga sngew kumba artatien, nga sngew kum ban shim noh ïa la ka jong ka jingim. Nga ïeng ha ka synrang, nga peit shapoh ïa kata ka synrang kaba heh. Shadien ka don ka jingeh ka jong nga ha ka jingim jong nga, shaphrang jong nga ka don ka synrang kaba jylliew kaba lada nga hap ngan sa ngam jyllop bad ngan sa ïap. Ka jingeh kaba khraw eh, kiba ha ïing ha sem jong nga ruh ki la ïeh ïa nga marwei. Bad nga sa kut hangta marwei, nga sngew kumba ka jingim jong nga ka la kut hangta hi. Ngam pat don kam don jam, nga shim ram na kiwei, bad da ka jinglehrain ngam lah ban siew dep ïa kata ka ram. Bad nga ïai ong ïa ki ba ngan sa siew dep ïa kata ka pisa jong ki, hynrei ngam lah ban siew. Kat shaba phai sa tang ki jingeh. Hynrei donbok nga lap ïa ka jingim jong nga bad nga long kumne kumba nga long mynta. Ki paralok baieit jong nga, ngan ong ïa phi kawei ba haba phi kynduh ïa ki jingeh ha ka jingim jong phi, bad ha kato ka por phim sngewthuh balei ka wan jia ïa phi kumto. Hynrei ynda phi la lait im, ynda phi la laitluid bad phi la lait lyngba ïa kata ka jingeh, hangta phin sa phai dien bad phin sa ong, oh, bad mynta nga sngewthuh ba balei ka donkam ïa nga ban ïoh ïa ka jingsneng. Hato ka la jia ïa phi kumta? Sngewbha ban comment hapoh jong ka comment section ba ngam lah ban sngewthuh balei ka jia ïa nga kumto. Hynrei mynta haba nga ïaid lyngba ïa ka, nga ïohi ïa kato ka jingeh kaba pynlong ïa nga ba ngan long kumne kumba nga long mynta. Kynmaw, lada phim ïoh ïa kaei kaba phi kwah ha ka jingim jong phi, kan sa wan. Bad haba ka wan, kan wan syndon da kaba kham heh. The best is yet to come. Haba phi kynduh ïa ka jingeh ha ka jingim jong phi, wat nym phet na ka, wat nym phai dien ïa ka jingim jong phi, hynrei ïaid lyngba ïa kata ka jingeh jong phi. Wat nym pyrshang ban kiar na kata ka jingeh jong phi. Phi i bun ki briew kiba kwah ïa ka lynti kaba suk, ki kwah ïa ka lynti kaba kham jem. Hynrei ngan ong ïa phi, ha ka jingim ym don shortcut. Ka jingim kam long kaba suk. La ngi long kumno kumno ruh, ngin sa lap, ngin sa shem ïa ka jingeh ha ka jingim jong ngi. Kata ka data kaba nga ïoh lum, haba nga peit, nga sngewsih kthang ban peit ïa ka. Bun ki briew kiba suicide ki dei ki shynrang kiba wad ha ka rta kaba 45, 50 haduh 60 ruh ki dang kynran dien ha ka jingim jong ki. Ki jied ban ïap ha uta u tyllai phasi ban ïa kaba kynduh ïa kata ka jingeh ha ka jingim jong ki. Ka jingeh kan sa wan ha ka jingim jong ngi. La phi long u briew uba riewspah katno katno lane uba duk katno katno ruh, ka jingeh kan wan ha ka jingim jong phi. La phin long u briew uba shu ïaid wir lane phin long u celebrities kum u Sushant, phin sa kynduh ka jingeh ha ka jingim jong phi. There is no exception. Ka jingeh kan wan, kan sa lad lut naphang tang uta uba ïeng skhem, uba lah ban jop ha ka jingim jong u. Hynrei ngan ong ïa phi, khem sbak ïa ka kti jong phi bad ïaid lyngba kita ka jingeh jong phi. Shim ïa kata ka rai kaba skhem mynta hi, kaba phim ju nud ban rai, rai mynta hi. Ïa kaba phim nud ban sdang, sdang noh mynta hi. Namar kumba nga ju ong ïa phi, ngin ym lem ha ka jingim jong ngi tad haduh ba ngi lem da lade ïa lade hi. Bad katba nga dang compile ïa kita ki suicidal data, katno nga sngew diaw shisha ba ha ka mynsiem jong nga. Ani kiba 30 snem, kiba 40 snem, tang ki shynrang suda. Bad nga lap kumba 70% ki dei ki shynrang, bad 30% ki dei ki kynthei. Ki kynthei kiba hapoh ka 25 snem ka rta ki suicide, katba ki shynrang pat ym don ïa ka age limit. Ki suicide naphang, ki ïeh ïa ka lok marwei ban kit pat ïa kata ka jinglong kmie, jinglong kpa marwei. Ki khun jia aïu kein ïa ki? Kin jubab aïu kein ïa ka pyrthei ba u kpa jong nga u kynran dien ha ka jingim jong u da kaba sdien ïa lade ha u tyllai phasi? Lada ki jingeh ki wan ha ka jingim jong phi, ki paralok baieit jong nga, wat nym sdien ïa lade, sdien ïa kata ka jingeh jong phi. Don kata ka jingngeit ba hooid nga lah ban leh ïa kane. Don kata ka jingngeit, ngeit skhem ha kata ka kam jong phi, ka jingmut jong phi. Haba phi don kata ka jingngeit, bad kata ka jingngeit jong phi kan don ka jingïaishah. Bad hooid kane kan sa long. Bad haba kan urlong, bad haba phin long ki briew kiba jop, ki briew kin shu peit kai ïa phi. Bun ki jingeh kiban sa wan, bad ki pyrshang ban push ïa ka jingim jong phi sharud. Namar kane ka long ka jingim, kumba ka slogan ka ong, "Fight to survive." Bun kiban pyrshang ban tan ïa phi shapoh bad kham shapoh ha ka jingim jong phi. Bad haba ki ïohi ba phi kiew ha ka jingim jong phi, kin sa ong ïa phi, "Peit ïoh phi ur, peit ïoh phi ur." Hynrei ngan ong ïa phi, wat pynsngap ïa ki, ïaid beit ha ka jingim jong phi, kiew beit sha ka thong jong phi, haduh ba phin da poi ha kliar duh jong u lum. Ki briew kin kren bun jait ïa phi, ki briew kin beiñ bun jait ïa phi. Hynrei wat pynsngap ïa ki. Ngan ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingïathuhkhana kaba lyngkot bad kaba sngewtynnat bad kaba don mynsiem bha. La ong ba shisien don kawei ka ksew bad kawei ka hati kiba ïaieit paralok bha, bad baroh ar ki la armet. Wat ong pat kumno kein. Te hadien 6 bnai, kata ka ksew ka la kha hynriew tylli ki khun ksew. Bad kata ka ksew ka leit ban ïathuh ha kata ka hati ba nga la kha hynriew tylli ki khun ksew. Bad ka kylli artat ïa kata ka hati, hato pha dang slem? Hynrei kata ka hati ka shu sngap. Kumta kata ka ksew ka leit phai biang. Hadien katto katne bnai, kata ka ksew ka la armet biang. Bad hadien 6 bnai ka la kha biang hynriew tylli ki ksew. Bad ha kajuh ka rukom ka leit ban ïathuh biang ha kata ka hati ba nga la kha hynriew tylli ki khun ksew. Hato pha dang slem? Ha kajuh ka rukom kata ka hati ka shu sngap jar. Bad kata ka ksew ka leit phai biang. Hadien katto katne bnai ka la kha biang hynriew tylli ki ksew. Bad ka wan biang ha kata ka hati. Bad ka ong ïa kata ka hati, nga te nga la kha biang. Pha pat balei pham kha shuh? Hato pha thikna ba pha la armet? Nga la kha lai sien ki khun ksew, lai sien jin 18 tylli ki khun ksew nga la kha. Hato pha thikna ba pha la armet? Bad ha kaba khatduh kata ka hati ka la ngiah ïa kata ka jingkylli jong kata ka ksew. Bad ha kaba kut ka pynphai ïa ka kumne. Hato pha tip ba nga pun ïa i khun hati, ym ïa ki khun ksew? Bad haba nga kha ïa i khun jong nga, ka khyndew kan feel ïa i, ka khyndew kan sngew ïa ka ba wan poi i khun hati. Bad haba i khun jong nga i ïaid ha surok, ki briew kin sangeh. Bad kin ïaroh, bad kin ong, peit mano ba ïaid, i khun hati, ym i khun ksew. Hooid ki paralok baieit jong nga, lada next time ki wan kita ki para marjan jong phi, bad lada kin ong ïa phi, are jong ngi te ka la long, jong phi kam pat long seh. Lada ki kdew kti ïa phi ïa ka jingbymlah jong phi, ïa ka jingslem jong phi, sa ong ïa ki, khie leit, namar jong nga i dei i khun hati, ym i khun ksew. Bad haba kata ka jingjop kan wan ha ka jingim jong phi, kita ki juh kiba beiñ ïa phi, kita ki juh kiba kynnoh ïa phi, ha kawei ka sngi kin sa ïaroh ïa phi. Bad kin ong ïa phi, nga tip hi ba phin sa lah hi, nga tip hi ba phin sa jop hi ha ka jingim jong phi, bad nga tip hi ba phin sa ïoh kam. Ki juh ki briew kiba kdew kti ïa phi, ki juh ki briew kin sa ïaroh ïa phi ïa ka jingjop kaba khraw jong phi. Ngan ong ïa phi ïa kawei ka lain kaba sngewtynnat bha. Phi tip paralok baieit jong nga ba ka jingjop hooid kam wan tang ha ka shisngi. Ka jingjop kam wan tang ha ka shisngi. Tangba lada ngi trei shitom, lada ngi ïai trei shitom, hooid ha kawei ka sngi kan sa long. Da shisha ha kawei ka sngi kan sa long. Namar to tip ba nga pun ïa i khun hati, ym ïa i khun ksew. Ym kum ki khun ksew kiba ïaid bad shah kynjat ha ki briew, kiba shang sha ïew ban wad jingbam lamwir. Hynrei jong phi i dei i khun hati. Haba phi ïaid, haba i khun jong phi i ïaid, baroh ki briew kin sangeh ban peit, ban admire, ban ïaroh. Peit khun jong no ba ïaid, peit mano ba ïaid. I dei i khun hati, ym i khun ksew. Bad kumne phin sa pynsarong ïa ka ïing jong phi bad ïa ka jaitbynriew jong ngi. Bad dei na kata ka daw nga ong ïa phi, wat sdien phasi ïa lade, sdien phasi ïa ka jingeh jong phi. Namar ka jingsdien phasi kam dei ka jubab ïa kano kano ka jingkylli. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki video. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Stay safe.